Anyay keren Henry ngam shim layo men sim bangan yay keren si yay keren hakan ka platform tang ba ka ay ka ba ngayo iling ba ki comments ka ba ki babun ki briu ki ong yang awat jupet iki comments Henry nga ngakwa ban pet ka pang yaki comments kanang bangan tip bangaduna ha ay kabak yaro ay nga kalong ba kisu ay men sim bangan chu kemen ngan chu ngalong thlung no nama ngal temen ti akalak lung ti kata kalong ba nga ai burom ya kita ki bayaro ru tang ba ya kitu ki bakan tho ru aso ngayai wan ane platform ning ba kita ki bakan tho bata kata kada kita ai men sim jom ki yang asusyu ngayai wan si ai wan hakane ko platform pat bana kani ko platform pat kade ka bana ka yeng ka sem ka jonga ondan ba priang Henry ka ai ka ba ka jing im jonga kade ka ba wan hangni ban ya share ban ya sam pat pi paralog ki samla ki ba juya dan hakane ko platform bangan kentiu ya pi deng ba kane ka ronsan bangan ai men sim ya pi ba kita ki ba yai comment kita ki ba subscribe kita ki ba like ki ba share ya ki ba baha ki ba ngikran tang ki ba baha kamon ba kita kapisakan wan na kani ka platform ya ki hi kata kan nong ka jin kentiu ya ki hi hawa ki kentiu yang kan kentiu ya ki pat ha kata ka ba ka mut kata ka kiti kamon ka kiti ka dia di kata ka bang kwa mon percaya hani ba yai wan biang mentah ha kani ka platform Henry ngalap kot jingmut bangan syu namar ba kila bun palat ki bafun yang nakaliang kayang kasat na jonga kila ong ba kamlong ni pi kamlong ba dan burum Henry na kwa man yai kran namar ba anong perhap nak benta kata ka burum jong kayang kasan na perhap nak benta ka burum ka jaj ben riu pa di na ta kabangawan hang ni pat kalong ba kerpang menta kasni kalong ba katkung ketuk episode kabanglah keren syapang katu ka kajingruai kabangala ruai ba on dalayak manga tigibun bahaki beriu ki belkan thau ang tu ki ong ba kata ka kani ka beriu ti imat dayak ta kemi par kan kemen ka kanthi di sngu bha pu paralok pi baya pet baya sangat ya ki videos jonga tadi pet de shashko de pensyong khaya naman am simpha ya pi ba punya temen punya kanthi dayak taki bahayan joki ham sim ong bunta nga ong on dalayap mga saya komen saya sumubha saya hong laki muka laki dahara laki sing laki nakra kamot kata kadai kajing mut na kabenta kajing im jonga namar ngade ka briu kabangam judan weru unong syuan kajing im jonga kidan bun baha ki briu ki bede ki lan pisa batnya ki banga jiat hot naki nong tray naki bayad day haki kam kinong songwai which day na ki babun baha ki liang ki banga ngade ka briu bayad tray baha bat ki patda bayad day ki briu ngajubun baha ki bayad day ki kam pisa pilan Henry ngaju asalok bat ki bat ba inu ibade jing ken jing dia ibaya bakala hang ni tai rungin yang hen om day ba minchu ya rahi pendan burum ya kajing yap shok dikata kamot ba ka ai ka bakar kom im ka jongahi nang tua ba anon ra hakani platform ngati ka boy bani sok batno ru kamot ba pisan ngam penkor ya ka spa pathai ngam penkor ya ka burum ba kinu kita ki beri bejade kambat ngaru jadi kita pun ba daki pau daki spa mot ki beri biade kambat nga kamot kidi ki ba iya ki bejudan pun ki beri ki ba ikam ai jam ro hndrai ki daki tip ngakhat mangaki la ong ngalawan shoya phi ti on daki lami panian jonga pin ong pa deba phil asniu palam ekhamon presyu te kamlong ni terus tanat kata kalong bangi habban wat ha ei bangi duna bat ngaru na toloy ba han priang ladaki ei ki banga duna di hndrai ki ki ba ni im ha pathai ni dei bangin penbek bangin im kading im ka bakmen malagasni da ka bangi kamay ka ha keranya ka ha bat nin bam la ka ha jong dei ban bam tam sa ki priyo ditang katahi kinu ki ba
ngayo iling baki komen ski don ki ba ong kani ka beriu ko bam ai ate kung kata te kalong ba ngati la dia te ki bam ai ki beriu tangan dak sya du yang nama ba ya ka beri ka hok ka jong ngati kamot ba ni hapan penbet te kamot ba om dei ba ngin syukuran thala kum taru kamot ba kinu ki ba kham tam ka kam ka we dei ba nga jubo ki nong trei ki tulok ki nong trei du ki jusiu le ki nong trei kamot ki tu ki ba dan haki tu ki komen ki buon jaji to wan syakman wan ban ya penbet ki kun ki jongaru bat langaru nomor bang buon bah ki nong trei ki ba ya ken undum ya kata te ki ba buon am ong hi ba dum kita ti tambang ka jing im jong ki priu ka te ka ba ni pendan burom man ka sni ka te ki jing im jong ni ki priu ka ba ni rak hi burom ya la di man ka sni dei bengen rak hi burom tang ka sni dei bengen rak hi burom tang ha kita kisni let kemen ki ban job yo result yo kinu ki jing sobha ki jing job ki jong ni ki kam ki jam lani yo ki jing rakhe ni jing ai kuble haki Christmas haki snam thamai kum kita ki e ba chude tang kam thok hanga susno ki tan ki kam let mene nama ka jing rakhe buram jong ka jing em jong ki priyogi ka dei ya ka jing em ka ba ma sni kum no ni em man kum no ni keran ka tin thale kum no ni trei ki kam ki jong ni ka ta ka dei ka jing rakhe pendan buram ya ka jing em ka jong ni ba on dang la yap ka thai ngen num don kanu kanu ka ba ngen sa no ba on da la poi ka ta ka jing yap ka jong ngaru ka long be ba ni ya kemen ni ya sobha ni sam la ki dahara la ki muka kum tang ba namar ba ngade ka bru ka ba loi ben ya sum ba nu ham ju dong wei ru no shun ham ju dong wei ru no isi ka kamu ka dei ka ta ka bang ko wan ha kani ka platform bangayo snow baki ong buon bahate kong ke lebih sini phi pekil apen tho komen phi kum ta re em kita ngam pediang namar ba ngam jubi sini no ngam ju penko yanu ngayai kentiu ya phi ki samla ngawan dala dia temen beriu kumeru ngawan ringkat bikin kiriam ki bet ki ba ngajuriam ha jing im ka jonga karta jonga kadai ka ba ngala yaw ba ngala he ki kun ngala dan kseu ngariam kum bang ngajuriam nama pendan burum ya ladi ba kijing riam ki penso ba ya ka kom im ka jonga ka bang ju im nadu kulung kana kini ki kom im ki jonga kiriam ki bet kim kata ai ya ka jing im ka jonga namar ba kikam ki banga trei bat ka ktien ka banga keren kita ki di ka pendan burum yang batang kata aku adan ai khule ye phi baru ki ya snap ya ka tu ke episode badai syapang ka bang ondala ya bat ngai ba pin ya pedeng ya kani ka jing ruai ka banga larwai na ka bentai ya la dia banga wa bangan pensyaya phi banga juk kemen na ka sni aju subhaman rasni bat hadu andalek ngang ne na pathairu ande ka pri ka bakmen bat hiru pindewan pinam sa no di ai na mapim karan sni wi ai dianga ka bat pindawan ru pin sawan da ka jing subha ka ba ni priang burung ni phipa ro kaya sa bat kani ka platform le ka de ka ba terpang na benta jong phi baro ka ba ya ta platform ba per hal Instagram Facebook ada ka YouTube badan ki WhatsApp itu kita si bangawan kapang na benta jong ki baro nim saya kemen sobha man lakas ni haga jong ka jong iwe iwe kublish